Yang U Trai, U Trai jing U Senshar U Shong Khat. Ka penengre ke jaga shong ka chu ka khndo ka chu ka jar ka chu tu ka prathai kan singap jar. Hak khmat joni u blai u badane ka bor bar ka jingla. Ka jing pendu jong u blai ye ka jingpyrkhat ke dia slas neo jong ke jaidbynriew lane jong ke nong Senshar lane jong ke seng krabor khlanbor haga prathai ka jrai sam ka balai phulai Angga ketian ke U Trai kumni khot ke pra ter tu ke khndeu baro kan siap tiang U Trai tu ai ba kita ke ba shong ka perthai kin sngotriem yo na baula kren te kalalong ula hukum te kalane scam U Trai upendu ye ke jingpyrkhat ki jaidbynriew upenlene ai ye ke jingmot jong ki kin jaidbynriew ka jingpyrkhat U Trai kan ne scam jiunom ki jingmot ka donor jong u pateng la pateng bynriew baro ki jingmot jong U Trai kane hallelujah ki jingmot ka donor jong U Trai kane pateng la pateng on the Bible suk kata ka jaidbynriew ka ba U Trai ulong u blai jongka bat suk kita ki brio ki ba U Trai ulajit banlong ka jiok kenti ka jong u hagane ka perthai don ka jiasla Don ke jingpyrkhat sneo jong ke jaidbynriew jong ke nong Senshar jong ke riu khrau riu start riu pro jabing jong ke perthai ki ba don bor ki don ne ke spa ki baiting ka ki thiet ye ki brio ki thiet ki seng khlan bor ki thiet ye ki bor sarkar bar ki kwa ban pendep ye ke jingpyrkhat jong ki kwa ban pendep ye ke jing kwa ke jong ki ba ke ne ke tien U Trai kong hang nei ka khndeu baro kan siap tiang U Trai angga tien jong blai ai ba kita ke baro ke ba shong ka khndeu kin sngotriam na ba U Trai ula kren U Trai kalong hukum kan scam U Trai upendu ye ke jingpyrkhat je ke jaidbynriew hallelujah nangta upenlene ai ye ke jingmot je ke kin jaidbynriew hanrai ka jingpyrkhat jong U Trai kan ne scam jeunam nida na kan ka perthai kidon shimon ke jing ke ba mi ka perthai kidon ki thma ke jere thma kini ki thma ke ba jakim de ba suja ringkhat don ba mastermind ni ki thma perthai nangta kidon ki technology menta ki balaban pen kelai kamariang don ki jing start menta ki balaban pen khnyo juman don shibon ke bor jing start perthai menta ki balaban penjat ke perthai Nakadaban pendep ye ke jingpyrkhat jeng ni ke jaidbynriew jong ni ke ustad repro jabing ngani tho ye pi hakabai ke singi baro ke ni ke jaidbynriew ki riu khrau kriu dan bor ki ba pyrkhat ki be slasneo kin ngat hak apot jong ke jing bishar ke jong oblai angani ke tien U Trai hanrei sok kata ke jaidbynriew ke U Trai ulang oblai jong ki hagar khat bakat prawang hakmi ka khmat U Trai ka don hakita ke ba siap tiang yo Kibrana ka perthai, kibrana ka ri, ka khmat jong U Trai ka dan halor je ta ke ba siap tiang yo, hallelujah. Ha kita ke ba kirman ke ding snei jong U Trai. Ya ka ban pelat ya ka ban sim je ke na ka jingyap. Ban smart im ye ki, ha ka nem sneo. Ka khmat jong U Trai na beneng udem jungo ban pet halor ke jaidbynriew. U Trai udem jungo na beneng ban pet ke jaidbynriew. Ki don sibi ke mat ke jing ke jing jenjar. Namar ki thma namar ke jumai namar ke jing kala kamariang namar shibon ke U Trai udem jungo na beneng u pet ke jaidbynriew ban pelat ke men sim jongki na ke jingyap bar ban smart im ye ke por jong kanem sneho ki don ki kiri haki uni snem lani ki snem ki bala no khalong kum kanem sneo ke jim jongki ki mar ke jing do ke do ke jing pang ke jistam ke jing ke jing ja nama ki thma nama ke jumai namar ki eryong namar ki jing shlai namar ke jing kala kamariang namar ke jing bomlong ke kamai ke ji ka perthai ong pi ka ri jing idu don na preng tui mar ke jing ja haringan yo thoi pi U Trai udem jingo na breng upet ke jaidbynriew uyo i ke jing jenjar jong pi U Trai udem jingo upet ite ke ba siap tiang yo U Trai ke ba kirman ne ke ding sen jong U Trai ke ding sen jong U Trai ke thmai man la ke step ap kirman U Trai ap kirman ke ding sen ke jong U Trai hallelujah U Trai un pelat ye ne ke jing ap un pelat ye ne ke snem ke ba sneo shania au blai pai khmat show blai sok uto brio ba shania U Trai on the Bible sok ke brio ke ba shania U Trai
U Trai unri imiki un sumar U Trai kmi na baneng uyo kon benreo na ka jaga syong ju uyo i boro syong ka kendo mau ba thau dor yapi mau u thau yapi ga plan ga jingtmu u ka ban shnador ban pernandur ga jingem nek hau Trai shane hau Trai Kermen hau Trai Jesus Christ kiba kermen hau Trai U Trai unum peleran bo kho ege hapeng ke jingpyrkhat sneu juga jaidbynriew kireu crown kireu start kireu don bor ka perthai Sepiang ya ublay, shania hau Trai, kalau kabamut, ngait haga gospel jong Trai Jisu, IT laga jong kajim show Trai, sekriya no ublay, un gerku yukpu ko jong pi, un pendap pendiang ika baam kadi ka jobi, un sim no ika jingpang, napreng jobi ka baam kadi, kan rung ka met jobi, kan te ka met ka pas jobi, pin kwat pin kia, sekriya Trai, daga jingkamen, sekriya Trai daga donut baro, sekriya Trai daga jingait, hallelujah, long bala gerku, yeke kerdenga jong Trai, oh ni I know you try blay but don't baro ngakhat ya baro ki bampat kala bamot kala de gapo ban kala bamot ban phai sho blay but shakri no yo blay ki ba shakri you try hallelujah ki ba le kaman ka jong blay kinyai sa bam jukot tat anang yesam hagawi bagapor longer jingsok if you baro no try amen.